Sa shisien pat nagaliang jongi ga Good News TV ngi ai ku lay pi baro hai ka kyrteng ka jong nong pin im jong U Khrist ka phang ngi ka bangli pe lingba jong kini ki sngi ki bela let no ka long halo jong ka Jingaimynsiem lani encouragement bat kumta ga jingpuson ka lyngkot ha kini ka sngi lingba jong kini ka phang ka long ka bangila ban shem na ka kitab ka baningkong Samuel ka lunong ka balai pho ka record ka ban riu ka kitab ka baningkong Samuel ka lunong ka balai pho ka record ka ban riu ki Ka Ktien ki baong kumno u David ulapan klan yalade how try U Blei jong u David ulapan klan yalade how try U Blei jong bonsin ka jingkren dalade yalade kalong ka bayarap adu kata-kata ban mynsiem khamta magapor jong ka Jingaimynsiem habam dan manu ya ke bangingila ban yethu ya ke Jingaimynsiem jongi habam dan manu ki bayu i ya ka Jingaimynsiem ka jongi habam dan manu ki batip ya ka Jingaimynsiem jongi ban habam dan manu ha ka bangingila ban yethu lem ya ka Jingaimynsiem jongi ka jingkren daladi yaladi bonsien ka iarap ban mynsiem ingi bangila ya ka ban lait na kita ka Jingaimynsiem dan kibriu ki baperkhat bakata ka di ka kam ka bale bet bat ka bakim jule yaladi kiong bakata ka jingle kalong kum kibriu ki bamdan shu ka jingedei bat ki ki badan saudong saukun bat kum ta ki kren daladi yaladi dan kibriu ki baperkhat kum ta baka bangi kren daladi yaladi ka bangi pengelmau daladi yaladi ka bangi kren yaladi kiong kalong kum ka jingle bi i kum bang yem dan shu ka jingedei bat ka saudong ka saukun bat kum tangi haban kren daladi yaladi da ka babu ya ka jing berkhat ha ka jingmut ha ka jing berkhat ka jonga bat ka jongi ngene pet ya ka jing roi sam ka basau puar ka jing roi sam ka basau puar hashwabo nong roi sam unyet hu how blei ya ka Jingaimynsiem ka jongu hashwabo nong roi sam unyet hu ya ka Jingaimynsiem ka jongu show blei kan mau baula kren shwa halaga jong ka mynsiem ula kren shwa halaga jong ka mynsiem but uya ya thu halaga jong ka mynsiem ya ka jing snow ka jong ka ya ka ba ka mynsiem jong ka snow ha ka ba kum ka por snap uong kum ni ha ka sam ka ba sau puar ha ka khat ka san uong ye gini Ka Ktien uong balei phalong ka bala penok ko ka mynsiem jong ha bat baba pen ki apo jonga tuker men pau blei nabangan sa iro ya upat namar ka jingkia ka kmat jong unong rai ya gani ka sam hamni ukren ya ladi ban mynsiem ya ladi upen kan mau ya laga jong ka mynsiem uang balei palong ka bala no ko ka mynsiem jonga upen kan mau ya laga jong ka mynsiem bakam dei ban sngosi mynsiem ukren na laga jong ka mynsiem uang balei palong ka bala penok ko ka mynsiem jonga upen kan mau ya laga mynsiem om dei tang upen kan mau bat bau keli laga jong ka mynsiem balei palong ka benok lani balei palong ka bala penok ko ka mynsiem jonga riu ong chu kermen pau blei kata ka di ka badan kamay yang ngiru lara ka dan ka por ka bangino mynsiem keli laga jong ka mynsiem ong balei palong mynsiem kermen lo blei bat kata ka di ka bangi don kam ban mynsiem daladi ha ka por ka bangi mla ban yethu i ka jinge jong i shawai pat ha ka por ka bangi snow no mynsiem bat ka bangi perkhat ban le ka ka basniu ka jingim namar kata ka jingno mynsiem ka bangi don pat kan mau no ya laga jong ka mynsiem ong balei palong ka banok ko ka mynsiem jong ha kermen pau play unong rai sam ma bau kren kum ni kam dei ka bau le bi henre usngong thu ba kalong ka badon kam ningkong e kalong ka badon kam ban mynsiem daladi ha ka por ka bam dan manu ki bala ban ye thu lani ki bala ban mynsiem ni skong thu a ka por
bong nong rai ya gani ka sam udon haga jaka ka ba kynja bat ka ba wei brio shanu ni thu ya ka jing no mynsiem kani Istanbul mynsiem ladi bat ban pengen mau ya ka mynsiem bagadi ban kermen U Blei idan iwei parlok i jonga ibalalat ni gini jingdi ke ba penbuat la kambon snem menta bana ka wei ka sngi ngala ong ya i bain ai ya ka testimony ka jong ya ka wei ni ki awareness program ka bang ngalit banai bat ngong i thu ya ka U Jisu la le ka jingim jong pi bat kumno pilat ni gini jingbam ke jingdi ke ba penbuat bat ila ko ngo bat ila let bat nga siya ka awareness program ban ai ya ka testimony ka jong i but hadin bila na ban ay ka testimony but hadin balaway ka program ngalaong ya i ka testimony ka jong pi ka lalong ka Jingaimynsiem nganget ka lalong ka Jingaimynsiem ki babon but kamtam ya gitu kiba lang persyang ya ka ban light ni gini ki jingdi ki jingbam ki ba pinbuat ngaong ya i bakal lalong ka Jingaimynsiem ki babon ilaong penban ya nga yong yong ningkong sngewbha ka Imynsiem shwaya nga Daka jingit hu jonga syapang yaladi. Nga snow ko mga kren yaladi ban Imynsiem yaladi ban nganang ban im kamba nganang ban kam penjanay yalaga jong ka jingim ban nganang ru ban kam jan U Blei yong kata ka testimony ka bang ay kam day ka jing Imynsiem ikiway. Henry ningkong nga snow baka Imynsiem shwaya nga shwa baka Imynsiem ikiway. Namar bada ka bang ayat hu daladi yaladi. Kalong kum ka jingpen kan mau ya ka mynsiem ka jong ha bangan ang laban kam jan U Blei nganang kam laban kam U Blei nganang kam laban IT yaladi U Blei ban yong ka ni ka bang grand yaladi kalong ka ka ba Imynsiem shibone ya nga la ka don ka por ha ga jingim jong piru ka ba pis ngau no mynsiem shim ya ka kabu ban kren yalaga jong ka mynsiem Imynsiem daladi yaladi baka mynsiem ka jong pi kadiban kermen kadiban shania U Blei kalaban ng kapor haga jingim ka jong pi baanam dan manu kibalak badan na senda jong pi haga mapi pilak banya thu iki jingele iki jing no mynsiem jong pi Henry keren ya laga jong ka mynsiem bat persyang ban Imynsiem daladi kata kalong ka bor ka mapi pinang lak ban yat syaprang u David ru ulale kumta Hagapor ka baulet banyelet ma yaki amelek ulan no mynsiem bala kapor ka bakum kata ong Ka Ktien ka jong U Blei ula ong yala ka mynsiem baun pen klan yala de hautrai snap Ka Ktien ka jong Blei ko ong kumni hagas kitab ka beningkong Samuel ka lenong ka balaipo ka dekat ka benriu iwei Samuel laipo nriu ko ong yini ki Ktien u David ula pen klan yaladi how try U Blei jongu pen klan yaladi how try U Blei jongu ki para banget ki para mynsiem ki bapet ya ka program ka jongi lara ka don ka por ka ba pi no mynsiem pen kan mau yaladi yale ban kli la ka jong mynsiem balai pano bat balai pano mynsiem kermen U Blei bat kata ka jing Imynsiem hagapor ka bamdan mano balak ban Imynsiem pi U Blei kerku yangi ling bai ni jingpuson na ka Ktien ka jong utungin na pendam haga jing duai ka jingo ngi ai syame ko kenrat bihit naman malang U Blei bam ju ino yangi bat U Blei bayay dan na senda jongi hagapor jong ka jing no mynsiem malalong U Blei bayay Imynsiem yangi ban na ka por me pengen mau yangi ba hagapor ka bang ngimla ban yathu hanu yangi ka jing no mynsiem ki jongi Gidon kaman pengen mau ya laga jong ka mynsiem. Bangim day ban long ka ban no mynsiem. Bat bangi day ban kermen hami U Blei. Uba dan senda jongi. Uba yarap yangi. Uba ju Imynsiem yangi ki por baro. Yarap yangi ru abangin yaat ling mai gini kasgi. Wala preng ki babon ki jing no mynsiem. Ri yarap yangi bingla ban siya ni hami. Bat ban yai IT ya di hami haki por baro. Sngaw ya ka bango ka jongi. Naba ka kyrteng ka jongi U Jisu ngeduhai. Amen. Tublain kurku yangi. Ngay ni jingpuson na Ka Ktien ka jong U nakabenta ka puram ka jong U Blei. Amen.